Hadien ba ka tnat election jong ka jylla ka la rai ban pynlong noh ïa ka election MDC ha u snem ban wan, kata ha ki bnai Rymphang, ka jingpynkhreh jong ki seng saiñ pyrthei bapher bapher bad kumjuh ki kyrtong ka la ïaid shait shait. Ka election MDC kan sa long ha u snem ban wan ha ki bnai Rymphang bad ka jingpynkhreh jong ki kyrtong ha kylleng ki constituency ka la ïaid shait shait. Na Nongkrem constituency kumba long haduh mynta, u MDC ba mynta u Bah Lambor Malniang u la kyntait ban ïakhun na ki party, hynrei i kwah ban ïakhun kum u kyrtong shimet. U MDC ba mynta ka Nongkrem, u Bah Lambor Malniang, u la kyntait ban apply tiket na kano kano ka party kaba don ha ka jylla, da kaba ong ba ka kham bha ïa u ban ïakhun beit kum u kyrtong shimet ha ka election MDC kaban sa long shen ha u bnai Rymphang snem 25. Une u rangbah uba la bat teng ruh kum u MLA ka thaiñ ha ka samoi 18 haduh 23, u la mih ban aireng na ka UDP ha ka election 23, tangba u la shah rem noh ha u Bah Aren Millar Basaiawmoit. U la ong ba kane ka rai ba nga shim ban ïakhun beit kum u kyrtong shimet ka dei hadien ba nga la dep ban ïasyllok lang bad ki nongïalam bad ki paidbah nongkyrshan kiba ju don lang bad nga baroh shi katta ha ka jingïaid lynti jong nga ha ka saiñ pyrthei, u la ong Bah Lambor Malniang. U la ong ruh ba baroh shi katta u khlem don kano kano ka jingïadei kum u dkhot ba pura ha ka UDP, watla u la pan tiket bad ïakhun ruh na ka tiket ha ka election MLA 23. U la ong ruh ba u khlem don satia kano kano ka jingïadei bad kane ka party lane ha ki kam ki jong ka. U la ong ba ngam dei satia u dkhot ba pura jong ka UDP bad ngam ju leit ruh sha ki jingïalang jong kane ka party bad kim ju khot hi ruh ïa nga. Kumta nga la rai ba ngan ïakhun beit kum u kyrtong shimet, u la bynrap shuh shuh. U la ong ba ka jingïakhun ha kane ka kynti na ka shuki MDC na Nongkrem kan sa shongshit bha namar dei tang ka seng VPP kaba la dep ban pynbna kyrtong, katba kiwei ki party kim pat pynbna satia na kane ka constituency ha Nongkrem constituency. Kata la ka dei ka UDP, NPP, BJP, Congress bad kiwei pat ki seng riewlum. Kim pat pynbna satia ïa ki kyrtong hapoh Nongkrem constituency. Kum ban shu kdew hangne ba u Bah Malniang u la ïakhun ïa ka election 23 na ka tiket jong ka seng UDP, hynrei u khlem poi sha ka thong. Watla une u rangbah u khlem poi sha ka thong, hynrei u dang ïoh khur ïa ki vote haduh 9999 vote.